ban yasnok tilang bat karihi barokawai ban kemau burom bat ban rakhe ya kasngi kirpang kabala tiap kum kasngi kha ka bashispa sam huai snem jong khupa ka jai benrio uma thama gandhi kabala tiap kum ka gandhi jayanti menta kasngi ka atri urisau kinong yalam ka ribhoi district congress committee bat kanong po block congress committee kilaplong ya ka jing rakhe haplau ka office rekam hanong po hak ni kasni kerpang jong umat magandi kinong yalam ka kongres kilakan ma burom ru ya kijing syakri bat len la dia da ukpa ka jai benrio banyak khun ban penyo ya kijing lai lu na kijing sensha jong kido li lemba kijing ya khun bajai jai ne non violence lai shimbenta hak ne program da uba meral bonds MLA bat presiden ka RBDCC uba balajit rani MDC uba plilat tiuso presiden ke NBCC nolor kiwei kinong yalam ka parti kongres hagani ka jing rakhe kinong yalam ka kongres kila pelong ru ya ka jing soi ne ka signature campaign kum ka jing persya ka bajai halor ka jing pelong an dak sarkar me ya likely ki an ki bala wanra ya ka jing nyoben bat ban pindu nong ka bakraw ya kinong rap jong kari habaro ka wei tang namar bakini ki an kim siem laken thup ya ka kendon ka bala tip kum ka minimum support price ka banyarap ya kinong rem kita ki an ki bala wanra da ka BJP kum ka parti lampang jong ka sorar pedeng ka bala sakhi ya ka jing persya hakalang ki jela kari ki kintup ya ka farmers produce trade and commerce promotion felicitation bill arjar arpo ka farmers empowerment protection agreement of price assurance and farm service bill arajar arpo bat ka essential commodities amendment bill arajar arpo ha ka te ka program yakhi ka bajai jai lapelong ru ya ka jing penku ya ka phalau jong ka office congress Hagini ki kingiat tayo ki baladep ban ai ya kawai ka an ka ak hakabai dei bat kinong rep kujungi hakabangi i ka jinsa nyondeng jong kinong rep bat kawai ka mat ka ba kongsan ka ba kinong rep kujungi kin samat hagini ki snem ki ban sakta hagani ka an ka long ba kam nam dan chu kata ka minimum support price ka MSP ka ba ki ong namar ba kinong rep kujungi haka bagi di ki marep kadon kador kaba ka sarkar kalabu bat hendrai haka ne ka ak ka mentalai i ba kita ki dor na ka benta ki nong rep kam don su kane kala ban sakta ha ki nong pet ki nong di haka bagi la ban nyon ki don timor jong ki nong rep ki di amar kata kum ke parti kongres akum kene ke sini di sim ya kene ka jing yakhi da ka jing jai kum ka non violence ka bangile jukren ba ngin penpau sa kaperthai ba ipait nong rep ki jungi imat ke jingle markum bangi tip bahagane ka hamtam dau snem nyimat ke ne pandemic ipait ba nong rep jungi kimat ke jinge sikadeng aga bandi banpet ki marep ki jungi bat akum kata kapor ka sarkar BJP kala nyon arsya ke nong rep ki jungi bat kane kala penlong ka jing songsi ka bakrau om tang yaki nong yalam jong kongres andrei wat yung fight ba uluk-ulak hengi kermen scam bagane ka mensim jong umah temagandhi kanang yai don rangkat bat ni ha ka ba ngin persang bantrei na ka banta upat ba ngin keren ru ya ka ai ka sur ka bami na upat ba bat ngin le ru ya ka ai ka ba dei bat imlang ka salang ka jingi ban kersan ya ki luk kilap kituk siliang kisam siliang ka perthai baro siteluk ka kanmau om tanggari India ka jingi Deka perthai baro seteluk pergi kenmau kum ka sngi ka bagi khot ke international day for non violence kade ka wei nagi senjam ke mati ki ba u Mahatma Gandhi uju yalam uju khun hage por ke baladep namar kata kane ke jing hikai ke jung ka non violence kamut ba ke jing khun ke jungi da ke jing jar om da ke jing om snam om da ke jing syok yadat ndai da ke jing jai bangin khun ye ka hok ke jungi bat la yalam do Mahatma Gandhi ban ye khun da ka hok da jing skaurit da jing jai ka bangiyo jing lai lo ka negeri ka bi ka jongi kum ka seng Indian National Congress ngelum lang ha ka ne ka jaka na ka banta bangin peni ya ka ne ka jing persya ya ki lai teli ki bill ki baladep ban pas langba ki artli ki parliament house hapo kane ka ri ke jongi kata lengba ka Lok Sabha bat lengba ka Raja Sabha shen dang dep ban pas ya kini ki bill bat u presiden jogri India ulah dep ban ai ka asen ga u menta gila long ak ban penteri kam
Bat kini gi bil gilong ka banengkong kadai ka Farmer Produce Trade and Commerce Promotion and Felicitation Bill R1000 arpau ka baar kadai the Farmer Empowerment and Protection Agreement of Price Assurance and Farm Service Bill R1000 arpau bat ka balai galong ka Essential Commodities Amendment Bill R1000 arpau kini kidai ki bill ki balalong ak ki balalong an ki bala pas da ka sarkar BJP dangin phai hakaleng saudong jonggari India kidon shibun kijing persya ya kene ka bill ya kene ka an ka balalong an menta tadangin phai haga jella kum hapo Haryana Punjab Uttar Pradesh bat kiwi ki jella ki babun ki ya persya ya kene ka bill Hoj ni sutu ha basna ya kano ka bill lane ka legislation ha ki ying dorbar thawan jong ka ri lane ka jella ki merit bagi ni merit ki don be ya ka tangim la ban len andai ki don shibun ki jing duna ha kane ka bill ha ka ba kin kta ya ki nongrep ki jungi barobor kum ka seng ka badan hasenda bat ki nongrep badu boduk ku barangli ban pej nam da ki jing ki jung ki kini ki bill ki kta shibun namar ba generally kum pan sutu ya kane ka bill kalong ba ki nongrep ki jongi ha ka bagi company ba pher kin sawan ban thit iki mar la sisa kumbaong ipi ka merit demerit ka don tang ba ya ka ne ka dor ka ni ka minimum support price ka bagi khot kam syam la pau ha ka bil ha ka ba ka ban penim iki nongrep balangin ladangi don ka ne ka minimum support price kamot ba kan long ga jing mentoy na kam ta ki nongrep ki jongi ba kin nom yap ya ki dor jongi mar rep ki jongki andrei ha ka ne ka bil kilayai la ya kata bad haga ju ka por ka jing wan ju company ba pher ban wan hang ni na kam ta ban wan thit iki tiar ki tar teng kala malong ba khnyot iki nong rep ki jungi janamar kata kane ka long ka bill ka basu facilitate lane ban yarap tang ye ki hespa kade ki bill ka yarap tang ye ki businessman lani company ba he ladang ki phai ye ki nong rep ki ba hamadan ha ground kin sa shaknyot dei na kata bukum ka seng ka baju pej na ka banta ka baha kamian ka ba pej nam ra jing mentoy jing nong rep kum ka party ni persya ya ki ya kane ka bill ka la sisa ka dei ka banyarap igi nong rep mendri ka jing bom penrung ya ki clause ki rules ki badan kam banyada na umta gi nong rep ki jungi namar ka tangi persya ya ka dei ban amen dei ban penbej bahai kane ka bill kidang don ki point ki ba pher ki badang dei ban sud na ka banta ka jing mentoy jong gi nong rep ki jungi